She sngi hadein ba kawei ka Longkmie Kaba La Khlad Noh na ka Jing Shah Tynrah ha kawei ka arshaka kabalanya khlem akor de nongniah ha mawlai mawdatbaki hajan ladumjan ha ka janmeit tarik ha kapor kumba riwaji na ka liang ki doctor Jong ka civil hospital Shillong kila Pyndep no Iaka Postmortem na bynta Katei ka Longkmie Katkum ka Jing iathuh ki bahayeng Katei ka Longkmie kadai na kashnong ken ba malai ka bahap ha ka mausenram C&RD Block bat ya Katei ka Longkmie latip kerteng da ka kong Larisa Iawrod bat kasyong kasa ha mawlai kenton masar bat la uwe ukun shinrang ubadang arpawais nem karata Katei ka Longkmie kadai ka batray Worden KC school kabadan ha mawlai laong ba ka Jing Shah Tynrah Katei ka Longkmie kadai na kadaw ka Jing nya khlem akor nongniah da ka ba hairstead khlem kenshu ya ka Jing embryo